Resibun yapi ki parro ki persnam ki parlo ki perjor ki bajustunat ban page ya kan ka YouTube channel ka jonga te ha kan ka por kamta nga kwa ban wanra akhmat jongpi bat ya kran akhmat jongpi habede bat kawai ka phang ka bong kumni balai ki kinthei ki de ban kyar na ka shung khle balai ki kinthei ki de ban kyar na ka shung khle te ha shoban poi ha kan ka phang ngabu ka jingir pat ya khun samla kinthei khamtam ba phinum soi ai ya kan ka subject kan ka phang bat phim dai ban perkhat bakla bat suthu bakla yanga namar ngamdon kata ka jingmut ban kentho lani kta madyong yano re yano henry tangkum ka jing ai jingmut bat lesi lana kan ka jingkran ka jonga ka kta yapi lani yano re yano soba shim ya kane kum ka sembo jing perkhat bat kum ka jing ai jingmut om bang kadukti ka jing im ka jong phi shimet te ha kan ka por kamta tungnya sngap khandiat shafang kan ka phang balai ki kinthei ki de ban kyar na ka shung khle kumangi tip ba ka shung khle kam dai shu ka issue ka bathmai ka shung khle ka de issue ka bala slam ha ka de issue ka bala rem ha ban habang yu i hakini ki si ber ki por ka banta ka shung khle kalanang suthit wat hakinong kendong na ya kran shu hanung ba shilong ngani ki khapsor ni i ka shung hakini ki si ber ki por banta kala senjor bat kamlong shu kumbalong mensua na kata kadau na kaliang jonga ko ban penmi kerpang ya kan ga jing hikai balai bagi ki kenthei ki de bakia na kasukha khle kum shibenta kum ga jing ya ai mensim kum ga jing ai jing bot bat kum ga jing ya stay ya slok namta jongpi kum khun samla kenthei jo kabri on yo trap on yo skum kidon shibun ki phang kidon shibun ki man ki bangi dem kampan kren namta kai rib ka jet benreo henry hakani ka por kumta ngakwa ban ya tai shwa ya kani ka phang ka ba ngi idon kam ban kren hakini ki si ber ki por ki manta kumgal ong mane shakhmat ka shongkha khle kam deshu ka issue ka bathmai kadai ka balarim mat ka shongkha khle kalau suthit menta wat hanong kendong om tang haso silong na kata kata ngakwa ban wanra hang ne namta jong phi kum ki khun samla ki badang biang kapor kaya haswa pinshim ya ka senjam ane pinshim ya uta ubriu ne kabriu unong sumar unong sukher ngakwa ban aimen simi phi ban ajing mot ya phi ban ngide ban kiar na ka shong khle lani ngide ban kiar na ubom dei utrai muluk bat udo usnam jongi kidon sibun kimat lani kidau balai ba ki kenthai ki haban kiar na ka shong khle henry namar ka jingleng kot jong ka por balase kan slam ranga kren bin pa bin ni kini ki pon ki bangai ngala persyang bangan bu Ahmad jong phi te ka pon ka banen kong ka bangawan ra Ahmad jong phi balai ki kenthai ki ban kiar na ka shong ka khle kadai kanai khwai
kadai kane namar ka kentai kadai ka dongbat ya ka dulir ki kendau ki siap kata kadai ka penekong ki kentai ki de ban kiar na ka sungka khle namar ki kentai ki de ki dongbat ya ka dulir ki kendau ki siap kabar namar ka kentai ka dongbat ya ka jat ka sker namar ka kentai ka dongbat ya ka jat ka sker kabalai namar kamlong ka dustur khasi uradon sing bri wong kumne habab ya poikha wat ju poikha lengo thamula kadai bana tip ukunyi ukpa wat ju ya poikha bat ka jat bom kha henry prababyang kepala kata kadai ke jingong jong u radon sing beri kabasau namar ka bu jing ya ka jat benreo ki kenthai ki de ban kiar na ka sung ka khle namar ka bu jing ka jat benreo kabasan ki kenthai ki de ban kiar na ka sung ka khle namar ka bu jingma ya ka jat benreo namar ka bakabu jingma ya ka jat benreo kaban reo ki kenthai ki de ban kiar na ka sung ka khle namar ka penherdor ya ka jat benreo kabanyao bat ka bakhadu namar kan phariano ya ka jat benreo ki kenthai ki de ban kiar na ka sung ka khle namar ka phariano ya ka jat benreo kini ki nyau teli ki mat ki banga kwa banwara mat jongphi ban penlong e phi kum ki khun samla jo kabriu nyu trap onyo skum khamtam ki samla kenthai ki de ban kiar na ka sung ka khle khnang ba kanombu kanu kanu ko jing ke jai benro kumbala ong menne ka meddak ban kong ba kenthai ki de ki dong ban ye ki dulir khendau ki siap ki kenthai ki de ki dong ban ye ka jat ka sker bat kamlong ka dustur khasi bani poi kha bat bom dai trai muluk trai jaka nangta kabu jing mai ka jat benro nangta ka penhirdor ka jat benro nangta ka pharia ka jat benro kine ki de ki kato ka ne ki mat bangla kedau bak ngidai ban kiar na ka sung ka khle kum khun samla kenthai jo kabriu nyu trap nyu skum tilranga batai kini ki pon bin pa bin kaweh din kaweh kadon la ka jong ka jing kut jimut kadon la ka jong ka jing mut mat jing theo tenre phi sothu kum khun samla ni hab ban kiar na ka sung ka khle kumangi iya kini ki singi ber ki por menta ki don sibun ki khun samla jong kabriu nyu trap nyu skum jongi ha ka jing sha yalam bakla ane ha ka jing bit spa ki poikha bar ubom dai bani poikha ane ki poikha bar ubar jela kumang nang isian khendiat hakini ki khendiat singi baladap syapang ka to ko video ya ka ba ka wei ka khun samla khasi jongi kabala krenjot i ga jat benreu ka jongi kabala kren ki tin ki ba bom soi hap kabala bain la kho e ki samla shenrang jong ka briu nyu trap nyu skum jongi tinga so ban ong kum kine ibu jing i ka jat benreu kum kini ki jing ja pen klemran ya keri ka jat benreu tina ka tau lengba ka ni video ka jonga nge ken yarap ya phi bat phin suthu kumno banjit ya uta ubreu bre hok banjit wat jukmen to ya bom dai upar do prasnam markan bu jing phi hadin habot persyang ban suthu ya kan ka phang persyang banjit ya bre hok banjit namar ka sungkha sungman
kadai ka kam ka bakentang phim dai ban yele kai ka sung man ta ka daw ngim dai ban bia phonai bat ki we pat ki jai ban reo henry tungin ya pe ki paradok ki prasna langiduk nisuk langilong hakan nukur kom katin kambha yu brang suthu katin kathli bani ki bom suthu su ya katin kathli te khublai sibun nam da ka YouTube channel ka jonga soba yarap lem ban subscribe ban like ban share ban nges kem ba ka jaj ban ko jungi nang ne shkman ki khun sama jong jaj ban jungi nang ne shkman kilong ki bastat ban jet yau bade hok ban jet khnang ba ki we pat ki jaj ban reu kinom lai thombor kinom herthma ya ka jaj ban ko jungi kumungi long menta kumungi menta ni i ki barjala we pat ki jaj ban reu ki herthma yangi ka jaj ban reu hunyo trap nuskum leng ba ka shongman ngingi dang yakren ki seng malang dang yakren ya ka jing donkam ban yo ya ka ilp henry hawa pe ya ki samla kan thai jongi kadai man ka innerlock permit kamdai shu innerline permit te khublai sibun khublai se jarngo ngai scam ba ublai un kerkhu kerdo ya ka bri un yo trap un skum imslam rikasi imslam ka bri un trap khublai sibun khublai se jarngo